ublay ya phi baro ki ba page ya kani ka video jongi na kawai kasni sha kawai pan kermen ba hakini ki prasni ki baladem philayo shibon ki jingkar lingba kini kisni mentangi la poi sha kasni ka ba khandai ka mat deng jong ka ba kasni ka ba khandai ka dei to map ya ki ryngkang ki jongi kumba ngi ru ngi map ya ki bale sniu yangi adangi pule sha Matthias kalonong ka ba henrio ka record ka ba khat saw ka ong ba nabam lada phima ya ki briu ya ki ryngkang jongi jongki ukpa jongphi ru ubahabneng unmap ya phi anya thu ya phi shaphang iwe long kmi ibala ju long kum hapo kabalang I menta iladon hapo hospital I pastor ilawan jungo don iwe I pastor ilawan jungo ya isha hospital te I ong ba wat duwai yanga naba ngala long kabalaja hangne I pastor ikli ka kumno phi ong kumta belai phi ong kumta te I ong ba pastor ngala le pop naduk badang rit ngale ki pop ki bakraw I pastor ikli biang I ong hato phipan map na ublei I ong ngapan manlakas ngi hakajing im ko jonga henrei ngamyo sngo ya kata hangne I pastor ikli jingkli biang ya ka dakaba ong kumno phitip ya kata I ong ngamju yo sngo ya ka kumno phi sngo ya kata kajing map hato phi sngo sai kamet ko jong phi par hato phi sngo kriat kakti kamon ko jong phi but hato phi sngo sme karindang ka bashitin ka jong phi hato phi yo sma ya ka kaktin ka jong ublei ka ong ba kaktin ka jong ublei ka kren shai ba lada phi playa ki pop ki jong ngi ulong ubayai ne but ubahok ban map ya kita ki pop jong ngi but ban pin khoi yangi na ka bom hok baro kam ong ba ki tang ki jingma tang ki pop ki barit ublei un map but ka klem ublei u klem bu put ya ka jingmap u klem bu put ya ka jingmap jong u yangi ya ki pop ki jong ngi kaya thu ba lada ngi phla ya ki pop ki jong ngi un map ya ki baro ka jinglong ka jinglong ka ngi dei ban le ka dei ngi dei ban phla but ka ta ka jingkular ka ba ublei ukular yangi ka dei ba ublei uma le ya ka benta ka jong phi but ublei un le ya la ka jong ka benta ka jingmap kam dei ka ba ngila ban yo sngo ni ngila ban pin shisha da ka bor sayan phimla ru ban batai ya ka but phimdon hok hiru ban yo ya ka hinrei phitip ublei umap ya ki pop ki jongi but ki jingkular ki jong u ki dei ki ba 100% ki ba 60% ki ba yaine but ki ba pin shisha ka long ka ba shisha namar ba ki dei kita ka dei kata ka ve na ka jinglong ka jong u umdon ka ka ba kham shangai na lor ka ktin ka jong ublei haba phipla ya ki pop yala ki pop ki jong phi hangta hi phin yo map u jisu uladep sius pa ya ki pop ki jong phi bat ki jonga halor ka ding phna ha u yo honest kalanon nung kong de khot ka ba ar phu khondai ka ong kaya thu yangi ba udei u khon lang brod u jong ublei u bakit no ya ki pop jong ka perthe Ephesus lenong ka banung kong ka de khot ka ba hinyo ka ba ong ba kasnam jong u kalong ka badap biang hadin kata ka jing phla ka jong phi phidei ban pin klein phidei ban pin scam ya ka jinget ka jong phi patu jit bat ban nget ya ublei namar ba ublei ulakular phila ban pule sha ki shithi jong kinong room kanil nong ka ba saw ka khot ka ba lai pat kanil nong ka baning kong ka khot ka ba khat nyau ka ba phidang don kata ka jinget ublei utre kam bat umap ya ki pop ki jong phi wat persang ban bataya ka but wat snow hok hero ban yo ya ka limba kane ka jingle ka barit ka ba nget ha ublei umin sim ba khoi un pun yo but un pandap upun bet ya ka jing im ka ba thamai ka jong phi but ka jonga but un pin thamai ya udonot u jong phi
พินสลองกิตากิคนกิบาลาคาหากะลองยิงกะจงอุบเลบัดอุนอิยาพีกุมบาอุอิยาลาอุคนกะจิงมาบัดกะจิงลองฮอกบัดกะจิงปินอิมกะลองบารอกะเดกะจิงไอส์เนาบากะจิงไอส์เนาบาดากะจิงเงพิเดอุนงปบพิมละบันเป็นเบยากิจิงบักลากิจงพีกิบาลาเดบบัดกิบาลาเล็กกิบาพีลาเดบแหละเห็นเรพิมละฮิรุบันเป็นกลายากระโดโนดบัดเป็นลองฮอกยาลาเดเห็นเรอุบเลอุลากุลาร์ยากิเอนักบินตากระจงพีบารอลิงบาอุคริสพิงเงตเนเอ็มฮักตากระจิงกุลาระดับพิงเงตยากตากระจิงกุลาร์อุบเลอุนปันดับบัดอุนเป็นเบียงยากิเอกิบาพีดอนกัมฮักจิงอิมจงพีบัดวัดอับฮัดุบาพินได้ยอสเงยากาเห็นละเนี่ยวัดอับฮัดุบาพินดเบียงบัดดลองคุยฮาบารอกิเลียงเห็นเรตัวองบางางเงตยากานามาร์บางอายุสงวยากาเห็นเรนามาร์กจิงกุลาร์กจงอุบเลกบางงีดังกัดปะพิดังขมีเอลากิขมัดชาอุจิสูชากระดิ่งพนาอุจิสูพินโยเป็ดลิงโอยากกระจิงเป็นเปาจงกระจิงเอ็ดกบาชาปลาดกระจงอุบเลยังไงบัดยาพีบัดยังอาอุบเลอุจิสูอุนองเท้าอุเดอุบักเรนบัดกุมตากะละลองอุบเลจงกบเทอุบาลาวันฮักรุกอมจงอุบริวมาอุบะคุยอุปนมาอุบะคุยบัดอุนใส่คุยอยากกิปบกิจงพีบัดกิจงงานักบินตากิจงอุเวปาอุเวชิเมตอุบริวอุบเลอุยับนากบินตากิจงพีบัดกิจงงายาขมิดยาลากิขมัดกิจงพีชาอุบเลขนังบัดชากระดิ่งพนากระจงอูขนังบัดพินติบบากิโตกิบาลายโยมัดยากระจิงไอเอกิยาซัมดากระจิงสบุนกิโตกิบายโยมัดยากระจิงมับกินมับกนองริมจงบารอกระจิงมับลาเชมบายากระจิงอีกลาเชมลิงบากระจิงอีกบอมบิดดอร์กระจงงีนาอุบเลเฮนเรกระจิงลองกระจงงีชักกิเวงีเป็นอีกุมบางีเป็นมียากตากระจิงเอนาลาเด